Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hapdeng ki babun ki jingsha kan tho bat ki jingyaro ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala yeng kum ka Sarkar yasan roplang ban syakriye upat ba la hendus nam kan thi nadu bala thau yaka ya ka Sarkar MDA la thau ningkong ha usnam arja khat phra ha ka ba kala syakriye upat ba la sans nam kan thi bat ha ka election ka ba longmun sham snam kata ha usnam arja ar phaulai ka Sarkar MDA sa shisen kala yo ban thau Sarkar biang ya ka bala ai karteng ke MDA 2.0 bat kadai menta ka sngi ka handeu tarik ubanai leber arja ar phausau ka MDA 2.0 kala dap shisnam ka jing syakriye upat ba hadin bala penbam smaya ka haka handeu tarik ubanai leber arja ar phaulai hagani ka Sarkar MDA 2.0 le sanrap lang da ki sengrulum bat ki seng san perthei ki ba he haka bala lam khmat da ka seng NPP haka jinga sanrap lang bat ka UDP ke HSPDP ke BJP bat ki kertong shimet halor kini ke benta na kaliang unong san hima habayo banakran bat u president ke Henyo Trap Integrated Territorial Organization uba Donbok Dakhar ulayaro bat ulakan thoru haka jokapor ya ketika Sarkar uba Donbok ulayaro ya ke Sarkar MDA halor ke jing penjalan jongka ya ka karta thungkam thungjam jongki khana samla na kalai phau arsnam shakalai phau hanyo snam ke jing pendam no ya ka Gambling Act ka baka Sarkar kala menjur ha usnam arja ar phawai ke jing kan tiu ya ki kam kilan met hapo ke jela nalor ki weide kat ba ki jing kan tho pat uba Donbok ulakan tho halor ka Sarkar MDA kilong baka khlam shim khya ha ka be de ba ke jing dawa ban pentre kam ya ka ILP ka mining policy bat ka jing penrung ya ka tien khasi hapo ka kharnet ka bapra jongka riti sanshar kari ka jing bomnot jongka Sarkar MDA ban kran halor ka IOA ka jing hyar ka pule puthi ka jing penlut ksan ya ka pisa upat ba haki babun ki kam nalor kiwe uba Donbok ulaong bawat la ka Sarkar MDA kalong ka bakloi ban pendem ban sngap hedai lada phim sngap bat lada le persya ya ka kani ka Sarkar ka penting pen smith bat ka bom ka tiet bet naphang bat ka seng hito kadai ka wei na ki seng phalang ka balamat ya kani ka jing sha le tomet haki bor ka an jong ka Sarkar jala haka bayeng ban persya ya kimat to leshibon yu nongsan hima bo awan sini office ku juni ban wat kita kilat patai kubor nabar ba menta ka sing bro ki tip shai kumban pensha ju ibi ba menta ka sing jing shisha ka MDA ka dap lasan snem ka MDA 2.0 mo kyo ka dap chisnem menta ka sing te komot total ndus nem ba ka MDA pa MDA 2 te nakalian ka jongi nirni mi house nem ar po wei te to ka eka progression ka issue bangladesh ngin shu highlight ni kinda te ngin stam shwa daga jingero ya kane ka Sarkar namar ka eka pa kale ka ta ki advantage disadvantage ni haban pawi te ka jingero tingiro shay nung kong ya kane ka Sarkar MDA hakapor jung Sarkar MDA ngiken mau ka don ka issue ka ba ikrani ba adalbat bat mangir kunjo hatukumno ban penjalan Jakarta tadin bani ai ka dorkas hakmat jung menteri ramba te ulak kubur ban penjalan no ya kata rata thungkam nak live art live nyo to hoy kam deslam kumba sau benai thik hadin nang pu u pas no ya kata ka an ban wan ra po cabinet ban pendong an ban penjalan di kereta namara hatu kopor kadang kadai kopor covid ka ba bon kini kena samla kyo shu ban thungkam namara covid te la bon ki bala tam kata ka snem kerta to oi ka to ka de kom kong te ba ar habdai ban repeal biang ni kani ka Gambling Act ko ka ba kila pas ar ko we ndai ha jing ki atu ko por mangi ki patpa ki reunion ki ba pher ki bla persya jor ba borok haji kari kasi atu ko por ki sintia ni persya jor ki Gambling Act ta atu ko por ta Sarkar ka haban pendem makmat bobon balan tingi yaro yu Sarkar ba kala pendem tedok ba kala repeal no ka Gambling Act te kita ki ba ki issue ki bang ya tungkhu ka Sarkar ki bang ide ban ajing ro ni ajing ro habe bade bat ka sport bade house nam ar phu ar makla de exact 2001 kane ka Meghalaya games kasang bunko te ka ba ar ka de ho ar hajar sal te had
arajar kat kendai ki notify kadon ka kota ka polisi kan cuy tu ipi kadon kata ka polisi jumbo sport ka bacu sakot be klaim dala ban penwandor te hadian nang tu pandalawan kan ka sarkar MDA mo te la notify la penbaha te pilai hakalian ka sport te ngila stang ban kio kamtam husnem arajar po bat ar ka sawan ka notice game ka ka balong ka kapisar ke facilities gitar kini kita ngimla banlen kita ya ka ba pau shai be patkat ke recently ru ki amba kilot live folklore to oi na kalian kuzungi ni sum pala pa kumno ko poi hando live folklore tam kata ka jing pulut jong sarkar MDA tengin lawat arti ai nda lalap ki kot kisla ki ke babiang katu ke live folklore khnam ban ya shai shu kedai ke ba ki penbahai ki school ni dia ni missionary school kidon kini ki toilet kini kita nomor bahapsa hatu shopok tura hatu kopor badan kini ka nek lagi tede hakta ke kombat ki bun ki jimpulot amne hantai nomor bahap thet kita ki facilities hagini kilian yero shai kini ka sarkar kaba kile kata kadega kabangi ngilap ta kadena kalian ka pengiro ya kini ka sarkar MDA kaba ke layak mentalan terusnen dan mentapan ingin pai kini kejing kentok kan kejing kentok bat halor ya kan ka sarkar MDA bat kan ka 2.0 kadai ke ba kadai ke sarkar ngin ong bet ngin pai shwa ka ya ka ben kom ya ka ba kipas ya ka resolution mdai tamne ki ndai ya baro de phomut ha ka por be kipas ka ya ka resolution halor ka ILP ka ketin khasi pati ke resolution halor ke mining bun bakim tip ba kerja ke resolution halor ke mining ru kala dapat pas henry ke ai ke bat ke ba ithamla ke ba ke sarkar India kamburum re dia ke MDA ke lalu is a big insult you ya kini kin repomot wat ya ke MDA kumjuk nomor maka ke ba dalam khamat man pas ke resolution let's say bo yo bomler tau menteri rang ba lani bangi dan tang wei MP ban keren halor kene kakam tikipat ba ru kilai kata kadika kajing kontok ba kene kam sarkar kamler hala habaya dei bat ka ILP ka mining bat kene ka ban penrung ye kentian kasih ka isudon dan kata ka kernit ka bapra kipat ba ki la dei ban sto ba Baling ni usia usha insult hakane ke sarkar India hadu pementa bakim buram syai kene ke resolution pe kum kiwe pe recently hapu Tripura ka ega baja umi hiu konsiam bandawai ka hok andre ni dawai ki an ki balong revelan hakane ka juk ko pementa andre ki dawa ya kata ka bala rim ka bala aja te ban chushu kata namar bangila keren kata ngan pemi kendiat ya ka ayo ero ka MDA kamut ban ya keren ban ayo labun sing ngila ai kendu iki menteri ki beper wat yo rambak menteri rambaro ngila ai sedang ban highlight Henry Kim Sung Ho ya kan ka pangbat sekowe mi keno iki niki rongser mo ki budan ka MDA tu kamtam iki niki regional party ki budan ka ne ka sarkar bakim keren ni ya kai we ka barang sakut hapo office secretary de hapo ka kamra jong chief secretary katangi ngindei ban ya sha tela da pipet pat ki jingduna kum ka education pilai menta baka sarkar sapo karo ka penher ki development ki beper te Henry ka ai ka ba sumsi long ye kinong hikai pat ka tulop ke mi op hadu minne lastan bang kata ka jingdawa na kilimba jong di SSA bandawa ban mi surok bang bandawa ko te kan ngin pet ya kita ki smart class long kumoga kantin no way ki exist Henry ki dan ki caka pat boy tang ke internet blog tela da pipet ya ki kum ka health sector pat ka CHC PHC bun stang ka upgradation Henry ki facilities undon te kumno doktor unsumar ladam biang kita ke mesin kini kita te lada don kita ke mesin ru kador ke baram nomor bagi pak sabat te
pek kan kusa ngan dia thu ngai phi kat kum kan ni ka record bangi yo man tamun ta usnem ro kumba 6000 mut kita ki officer ki minister ni ki let sumar sabar nomor ba ka head sector hne kolong ka ba kolong nomor kan mo ki on very poor mla thawi ai na taw ni ina ka na ka por ki let mende bande inspect kini kita hoy ka don hendrei hat ka kata pat ka wong ni pi ka statistik ki bangi yo pat bandum thop kumba 6000 ngut kita ki officer ki minister bat ki report ba ki haban lek sumarno sabar te kai ka banjia pat yo kini ki jongi ki brio ki bamla ban lek sumar sa ba hato ki kinyap hukum ki belam ki masih kani ka sarkar kadai ban pet bah khamtam je ka help talada pipek pat dia kani ka road sector no ka road ki haka rukom sna yakini ki surok pementa ndai shu ba siang ta mensuani ong siang rong menta nang i la i kum ba shu ta rong kam dei shu kata ka ban sna ban repair na la shu i kum ba shu ta namar le pila bun sen tang na hakopor ka ja one inspector hitor pe kum sapo jentia men hakani ngi shu pi je kata ko surok la la tamdei tang kata pe ki ba lap ki we ki seng balang ki we ki shnong ki we ki jaka te ngi pe ki surok ki lentik sen kem ru kalong ka ba kabuduna ha ye kanika sarkar te kita gi ki jingkum tho bas sungsi shushu kalong kumnya nama pe menta ga jalla ga jongi ka de ka baduk tan ka baduk ni ki baduk tan ka ba mo ka ba no ka jalla ka baduk bat ka ba sakram bat hendrei ban ho se kini ki event kita ki mega host mo hakini ki kita ki make events ban bamja hanta hapo ka luxurious ki on ka luxurious dinner ban ya ba menjadi entah po 5-star hotel ki don bisa hendrei ya ka ye ki hotel jong ka sarkar pat la shu i pe tu man ka kumna mok mo ong gi ka content ong we ki si ong ba kane ka pain good hotel is left to rock ban sarang lane ban yum ban shu do no to te kini ki e long ba kani ka sarkar ka shule mele ba ka shule ruspa hendrei ka e ba ni de ban konthop ni haban konthop bi ki jingsha ba kani ka sarkar hoat ka hakwai kalian nimla ban len ka long ka bokloi hendrei la da pims nga pa kani ka sarkar ka penting ka pensme bat ka bom ka thek ri kata ga jingsha wat ni pala ngat hamet nomor bangi ko ngo thani ka sarkar ni le percha nomor ni long ki option ni ki ting la da pikiran ni ka jingdawa pe men hakani ru ka ika bajaya ka sen hito ya ka to ni de ban kun tho nomor ba ni lap habang ni percha ya ka brio ka ba ka banwan ban room haga department klem de ka lenti ka badai ni le ban percha hoi na ka liang ka sarkar kala ka klem kamshim la thum hendrei ka khot saman man yangi na ka tu hi ka ju issue ta ka ba ai daw ba gi phong yi ta ki sakti yong kini kita te hadin nang tu ka sami kata ka miss communication ba ka jing clash hapling ka sarkar ka ba kala ai bor gi bor plate ban kawong ustan kini undai tang lu taw tergas la ning leer kan sakmat hendrei la debet do bom YouTube bom ke bagi shak yale kita ki counter terrorist ki ban penbit sipang har tu ka jing usmo te kani ka sarkar ka bangisem ka dei ka long punta kani ka sarkar lada kamla ban penkongo ipi ka sim pat ki be kilat klenti ban penkongo kata ka dei ka jing kan tho te kani ka sarkar he bamenta kata ka jing ro kadon ka jing kan tho kadon te ka shong pat lada pipet ye ki kam kontrak ten na ye kran shu nomor ba lingba ki minister lada pishim specific ru tamu we kon ka haga kata mo ka company ka dahar company ka bon maka ba ki bashim ki kontrak kini kita te ngimtip na ka e ka daw le se ba ki don la ujong minister ban kren ban yun ta mla ban kontrak klem de biang ki kop sla ndai kai ka ba pau seperti ka de kita te na du ki bat ma ki ya surok kani ka tai ro hoy bang ban biang
kimde shu kiba kishu siang hendai kila to shuta yu surok te kidai kita ke kilong ba ina kalian sui ni kenthok ya kanika government to jaj ba phila poista ka phang ka wei hi ngan kren bit ka basai mak dei dano ta hendai ka ka bangi don kam ngim don kam ki politician ni don kam ni ki statement ki kita ki statement ni ki statesman ide ban tip shamangi kai ba kum yu no kum ba mentan pi ang hatu ni tang pa yang kum kani ka sarkar let's say mentale kan wan kani ka MP election mo nin kran bit ko basai ki paj ba nang kong nang shat ki de ban tip ba balingan vote hatu ka jing vote ka jonga kan unlit kran ya ka hok ka benta ka jonga ki paj ba ki de ban sai ba he kani habangi le tep vote ka bomot utei un kran ladang aduk ngasitom ngapang gane katai kabomut udai ben long specific ba ngala jet shubu ngala jet yu goi wa mele ngala pha yu ngam don kam shu ban mi suro henry shubu ma menta kan uksa ladaka hito kadang haban mi suro kan mento yu yang bangan tap ya utau candidate kabaha bang atheb yu nota namar nga haban kran he ka hok lajo kipat ba nang kong ki de ban sai kata gide ban wat ki priyo ki banang basta hendrei hamni ko kom ye jet pat ba phinya sai nei ndei shu kata ka jet ban nong thau ai hendrei ki jet nong wan play fair unong like I donation hendrei kitu kimdei kita ki statesman yu prihi ba phila pha hapo sia ban lek kum ta nong khmat ban kren ko hok ka jungi ude ban lek ban snai ki ai khnang ba ndam gen kata ka health sector ko biang ngan phai khindiat pet balei ki brio ki bamsak lane ka jor kata ka corruption na namar bam secure ke kata ka secure lada phipang phisitam lada phiduk phiyak kum kiblang ke masih ban jin don kita ki government hospital ki babiang ki facilities ki babiang don nadong sadong kamut ka jingbam sap ka namdan sho namar ba ndala pang ru umlele kadon ka government hospital ngin bu hangtu ngin sumar sukher to nadong sadong tel lada phipek lada menta da phipek ki pu e jaka pule puthiru ki bon ki private ban jin ko government ka fokus haka education haka health sector but haka ni kalat yo kam yo jam ka corruption ka way automatic kan eradicate hi but ya ka education sector but ka kam le no ru kanamdan shu hi lada ki biang kini bali ba ka roi kan ka kam le no namar ba bun kini ki drop out dalak bun ki drop out menta ka qualification ru biang ban jawat kam wat jam ru biang dan banlek belas ngiru kibun kibam tre shu namar don teng ki bawan na kay long yeng ka badon ka bam kismo po kismo yu namar kamde shum ko kajuk ka baren kani kala de kajuk thamai ka government ki don kam ni ka sarkar ka ban penbahasa kita ki lightly ki badon don kam do hakmat do kata ka de ka kot ka khe bat ka puli puthi lada ka sarkar kala ban wan ni kini bat ki pat ba ru kila ban suthu bat nga kentur ka wais ki pat ba khanang ba pin suthu ka ka babiang ka bahabe lada wan pan buat mano harani ka election MP pisia ki pat ba ai bi kita ka kenja dips la ne daga ta tho ba hakapo affidavit ba kini kan le komu student menta pet recently ki dawaya ka ta scholarship jungki kam jingsha kam de ka kamram ko jungki habala dan nu MP mo mawan sempela jingsha ka de ka kamram ko jung kan keren hapo minority of affair ban ya keren ba balai kan ka scholarship ye kan kita la shungiat be ka sokar balai ni pa ayo asa member of parliament te kani ka de ka central scheme kam de ka state scheme dan rei na kalyang ga government ka ya tentro kita gi kam ke bagi student ki de ban sto namar pe ya menta de pipe kam tam yi ni student ka jing pun kelai kan ki kwat mo na ka embos ka NCRT ru
kabala la ile to met namar ba pet kene ka sarkar kampai kemari era ke kispat kelah Henry kim but dien pat ba kita di kop ki wan em kat nong kat no sen kita ki long keme ki kilet pet chayo kat no sen ki wan khamtan ki ba na nong kandong ndon ba pet ki kini kita Henry la shu le be kene ka an kelawan la shu tre kam la te nakalian ka jungi ni don ban oi kata bangi oi pa ba hakane ki kanti long ni na din madwan du kam lelai Henry pet ya ki bala ban keren bala ban keren li kita kimat ki jura jang ko sebria ki bala sha ban fokus ban keren kam lelai mat dei tam morway Henry wat num jiet ya gitu ki ba one play fair ki ban one play ki ban ya dormasi dan ni ki ban one sabaya tho umne tai ka kamram hi jong nong khamat udai ban keren ya ka hop ko jongi ban dawa la da udai ban mi surok wa ban mi surok ban mi surok kamen toy te la da phisngo pat ki ubre jong phi mo bian vot be hagata ga mon ge jong phi tangata hi leshbo